Khublei ïa phi ki paralok kiba ïeit ki jong nga. Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka jinghikai jong ngi mynta ka sngi bad khamtam eh ïa kane ka series jong ka jinghikai jong ngi ïa ka gospel katba kum jong u Matthias. Bad mynta la katto katne tylli ki taïew ngi la ïoh ban hikai lyngba jong kane ka gospel jong u Matthias. Mynta ngi la poi ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Hynrei hashwa ba ngin poi sha kata ka bynta, ngin ïoh shuwa ïa ka jingkren kyllum kaei kaba ngi la ïoh ban hikai ha kane ka taïew kaba la dep. Ngin shu recap malu mala ïa kaei kaba ngi la dep ban ïakren ha ka lynnong, ha ka dkhot kaba 13 haduh kaba 16. U Jisu u ong ba phi phi long ka mluh jong ka pyrthei. U ong ba ka kamram jong ka mluh ka long ban pynneh pynsah ïa ka jingbam. Kaba ar, ban ai jingmad ïa ka jingbam. Ka mluh ka long shisha kaba pher bad ka pynduh artat ïa ka jingsma. Kane ka mut ba ngi kum ki synran la thmu ïa ngi ban pynneh pynsah ïa ka pyrthei, ban pynneh ban pynsah ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ban pynneh pynsah ïa kata ka akor ka burom ha ka pyrthei bad ban wanrah ïa kaei kaei kaba bha. Khamtam eh kaba kyrpang ha ka imlang sahlang kaba ngi sah. Hynrei ka mluh ka long kaba myntoi tang lada ka neh ka sah kum ka mluh. Hynrei lada ka duh noh ïa kata ka jinglong kyrpang jong ka, ka kylla long kum kaei kaei ka bym don kata ka jingmyntoi. Nangta shuh shuh u ong phi phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Ka jingshai ka don namar ba ka don ka jingdum. Bad kumta, kumba ka nongbah, kumba kata ka nongbah kaba don halor jong u lum kam lah ban buhrieh, lane ngin ym lah ban buhrieh ïa ka. Kumta ruh ka jingim jong ngi kum ki synran ka dei ban shai, ban tyngshai. Kam dei ïa ngi ban buhrieh. Ka niam Khristan ym shym la shna ïa ka ba yn ym lah ban ïohi ïa ka, hynrei ba kan shai, ba kan tyngshai, ba khamtam eh ban ai jingshai ïa kiwei. Nangta u ong shuh shuh ba ha ka por ba ngi pynmeh ïa ka sharak, ngim ju buhrieh, ngim ju buhrieh ïa ka hapoh jong ka shang. Phi buh ïa ka ha u dieng pynïeng sharak, khnang ba kata ka jingshai jong ka kan tyngshai baroh kawei ka ïing, baroh kawei kata ka kamra kaba kata ka jingshai ka don. Ha kajuh ka rukom ngi dei ban pynshai ïa ka jingshai jong ngi lyngba ki kam kiba bha jong ngi. Ym namar ba ki briew kin ïoh ban ïaroh ïa ngi, hynrei ba kin pyndon burom ïa u Kpa jong ngi uba ha bneng. Ha kine ki dkhot kiba 13 haduh kaba 16, u Jisu u hikai ïa ngi ba ngin long kiba pher. Ngin lah ban ïohi kumno ba ngin ktah ïa ka pyrthei sawdong jong ngi. Mynta ba u Jisu u kren ïa kine kiei kiei da ka bor, with authority, hato phi lah ban mutdur kaei kaba kita ki briew kiba don sawdong jong u ki pyrkhat shaphang jong u? Ki lah ban pyrkhat ha kata ka por, mano une u briew? Hato u mut ban pynduh noh ïa kita ki hukum, ïa kita ki jinghikai, ïa kita ki jingïathuhlypa, khamtam eh ïa ka hukum jong u Moses? Namar ha kito ki por kam don kata ka Testament kaba rim bad ka Testament kaba thymmai. Ki ong beit ba ka dei ka jingthoh kaba khuid, kaba kynthup ïa ki hukum jong u Moses bad ïa ki hukum lane ka jingïathuhlypa jong ki nongïathuhlypa. Bad sa kata ka long kaei kaei kaba ngin sa kren ha kane ka dkhot kaba 17 shaneng. To ngin peit shuwa ka dkhot kaba 17, kaba ong kumne. Matthias lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Ngan leh kumba ju leh hi man la ka taïew, ngan pule shuwa baroh kine ki dkhot bad hadien nangta pat ngin pule kawei pa kawei ka bynta. Kaba 17 ka ong kumne. Wat mut ba nga la wan ïa ka ban pyndam noh ïa ka hukum lane ïa ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ïa ka ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem ïa ki. Nangta ka dkhot kaba 18. Naba shisha nga la ong ha phi, haba ynda leit noh ka bneng bad ka khyndew, kat iwei i dak rit lane iwei i bakhun khyndiat eh na ka hukum in ym leit noh, tad ynda yn pyndep baroh. Namar kata, uno uno ruh uban pynkheiñ ïa iwei i barit kham rit na kita ki hukum, bad uban hikai kumta ïa ki briew, yn khot ïa u uba kham rit ha ki hima ki bneng. Hynrei uno uno ruh uban leh bad ban hikai ïa ki, ïa uta yn khot ïa u uba khraw ha ki hima ki bneng. Naba nga ong ha phi, ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shi katdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ki hima ki bneng. Katno shisha kane ka bynta ka long kaba khlaiñ bor bha. To ngin peit shuwa ïa kawei pa kawei ka dkhot bad ïa kawei pa kawei ka kyntien lane ïa kawei pa kawei pa ka bynta. Haba U Jisu u ong, wat mut ba nga wan ban pynduh pyndam ïa kita ki hukum lane ïa kita ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem ïa ki. Mynta U Jisu u kylla sha kaei kaei kaba kongsan bha. Hadien ba u la kren shaphang jong kata ka mluh, shaphang jong kata ka jingshai, u khmih ïa ka jingbym sngewthuh jingmut ha kata ka por. Ïoh lehse ha kum kata ka por u ïohsngew ïa kata ka jingkren phasiaw jong kita ki briew. Ki lah ban dei kita ki nonghikai lane kita ki nongthoh ki don ha kata ka por. Don kiba lah ban pyrkhat, hato une u briew u sdang ïa ka niam kaba thymmai? Hato u pyrshah ïa kita ki nongïathuhlypa? Hato u pyrshah ïa ka hukum jong u Moses? Hato u pynpra ïa kata ka jingthoh kaba khuid lane kata ka testament kaba rim? Dei na kata ka daw U Jisu haba u ïohi ïa kata ka jingmut jingpyrkhat jong ki kata ka por u ong, wat mut. Wat don kum kata ka jingmut ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, u ong, wat mut. U Jisu um shym la wan ban pyndam noh ïa ka hukum. Um shym la wan ban pyrshah ïa kita ki nongïathuhlypa, pynban u wan ban pynskhem ïa ki. Ka kyntien pynskhem hangne ka long kaba kongsan bha. Ka mut ban pyndep, ban wanrah ïa ka jingmut ba shisha jong ka, ban pyndep ïa kaei kaei kaba la kular. Ka hukum ka kdew shakhmat, ki nongïathuhlypa, ki ïathuhlypa, kine ki long ki dak. U Jisu u ong, nga long ka jingshisha sha kaba kita kiei kiei ki hukum, sha kaba kita kiei kiei kita ki jingïathuhlypa ki kdew. Um shym la pynjot lane pynduh ïa kita ki jingthoh, pynban u pynskhem ïa ki. U ai ïa ka jingmut ba shisha jong kita ki hukum, ïa ka jingmut ba shisha jong kita ki jingïathuhlypa, ma u u long uta uba kita ki hukum bad kita ki jingïathuhlypa ki kdew. Ka testament kaba rim kam long kaba bakla, hynrei ka long kaba duna. Bad U Jisu u wan ban pyndap bad ban pyndep ïa ka. Kumta, hashwa ban don mano mano ba kynnoh ïa u ba u long u nongpyrshah ïa ka ktien U Blei, U Jisu u la kren shai ba u ïeng ha ka jaka thik ban bteng ïa ka bad ban pyndep ïa ka. Ka testament kaba rim ngi lah ban ong ba ka long incomplete, bad U Jisu u ïeng thik hapdeng jong ka testament kaba rim bad ban bteng pat ïa ka testament kaba thymmai. Nangta ka dkhot kaba 18 u ong kumne, naba shisha nga ong ha phi, haban da leit noh ka bneng bad ka khyndew, kat iwei i dak rit lane iwei i bakhun khyndiat eh. Ine i dak rit lane ita i bakhun khyndiat eh ki long ki kyntien kiba mut ba ïa i dak thoh ha ka ktien Greek, kaba ngin sa ïakren ha kine ki, ha ki bynta jong ka jinghikai jong nga. Nangta shuh shuh ka ong, ïa na ka hukum kin ym leit noh tad ynda yn pyndep baroh. Mynta U Jisu u pynskhem ïa kaei kaba u la kren. Kane ka kyntien shisha, lada ngi translate na ka ktien Greek ha kaba la thoh ïa ka, namar ka Bible bunsien la thoh ïa ka ha ka ktien Greek. Kane ka kyntien shisha ka mut amen. Ka mut da shisha, truly, assuredly, lane firmly, da ka jingshisha, da ka jingskhem. Bunsien ha ka por ba ngi kren, lane ha ka por ba ngi duwai, bunsien ngi ong ïa kine ki kyntien amen ha kaba kut jong ka jingkren ka jong ngi, shisha. Hynrei U Jisu u kren ïa kane ka kyntien kaba ngi kren ha kaba kut jong ka jingduwai jong ngi, u ong ïa ka, u pyndonkam ïa ka na kaba sdang. Ban pyni ïa ngi ïa kaei kaei kaba kongsan bha, ka bor lane kata ka authority. Phi i, ki nongïathuhlypa haba ki ïathuhlypa, ki ong kumno? Ki ong, kumta ong U Trai uba U Blei jong ngi. Hynrei U Jisu pat u ong, nga ong ïa phi, kaba pyni ïa ka bor, ïa kata ka authority kaba u don. Bad u kren shuh shuh ïa kaei kaei kaba kham kordor bha. U ong, haban da leit noh ka bneng bad ka khyndew. Ha kawei ka kyntien ngi lah ban ong ka universe ka dang neh sah, ym tang ka pyrthei. Nangta u ong, kat iwei i dak rit lane iwei i bakhun khyndiat eh. Ha ka kyntien Greek, lane ngan ai phi da ka nuksa, ïoh lehse bun na pdeng jong ngi ki ngim pat ju ïohi ïa ka kyntien Greek. Lane lada ngi peit nuksa ïa ka dak Hindi. Bun sien ha ka por ba ngi thoh ïa ki dak Hindi, O, A, I, I, U, U, R, bad kumta ter ter, haba ki combine ïa kito ki consonant bad ki vowel, ki don kita ki dak tok tok ngi ai. Ki lah ban dei kum ki full stop, ki lah ban dei kum ki comma. Bad haba ngi artang uwei u full stop, lane tang uwei i comma ruh, kata ka jingmut jong ka ka la pher. Ha ka ktien Greek ruh ka long kumta. Kane ka kyntien ka don ar tylli ki bynta mo. Ha ka ktien phareng ki ong lota, ha ka ktien Greek ki ong i dak rit lane i dak khyndiat, ba khun khyndiat. Ka dak rit ki long kita kaba ki khot ka lota, bad ita i dak ba khun khyndiat ki khot ïa ka, ka keraia. Ka lota ka mut kum i dak lane kum i apostrophe. Ha ka por ba ngi thoh apostrophe, ka long i dak tok eh ha khlieh jong uno uno dak. Ha ka por ba ngi thoh ïa u apostrophe. Kane ka keraia pat ka mut ïa i dak ba khun khyndiat eh. Haba ka thoh, ngan ai phi da ka nuksa. Peit hangne, hangne ha screen, kawei ka kyntien kaba ki khot, uwei u dak uba ki khot u dalet, uwei pat uba ki khot u resh. Kine ki dei ki juh ki dak haba ngi peit. Hynrei ha u dalet ki don tang khyndiat tok ba tam. Bad ka jingmut jong ka ka la pher noh na une u resh. Bad u Jisu u ong ba iwei ruh na ine i dak in ym jah noh tad haduh ba U Blei un pyndep ïa kaei kaei kaba u la thmu. Kata ka long ka rukom ba haduh katno u shim khia ïa ka ktien jong U Blei. U Jisu um shym la pyrshah ïa ka ktien jong U Blei. Um shym la wan ban pynkylla ïa ka. Um shym la wan ban pynjot ïa ka. Bad u dang kren shai ba iwei pa iwei na kine ki jingthoh kiba ki long kiba kongsan. Bad nangta u kren ïa ka ktien ban pyndep. Ha ka ktien English ki ong fulfill. Ha baroh ar tylli ki bynta. Ban pyndep lane ban pynskhem. Fulfill ki ong. Katba ha ka ktien Khasi pat ngi ong ban pynskhem, ha ka bynta kaba ar pat ka ong ban pyndep. Baroh ar ki mut kajuh. Baroh kiei kiei kiba la thoh ki don ka jingthmu, ki don ka jingmut. Baroh ki ïaid sha ka jingpyndep. Bad kaba khatduh eh ka shem ïa kata ha ka jingpyndep ha u. Kumta ngi lah ban ong ba kane ka dkhot 18 ka kren ar tylli kiei kiei ïa ngi. Ïa ka jinglong ba ïaineh ka ktien jong U Blei. Kumba ka ktien ka ong ba kiei kiei baroh kin jah nud, kin leit noh, hynrei ka ktien jong U Blei kan neh. Ka long kata ka jingïaineh jong ka ktien jong U Blei. Nangta kaba ar, ka jingshisha jong kata ka jingthmu jong U Blei. Ym don kiba shu jia ryngkat. Ym kiba don tang khyndiat por. Ka ktien U Blei ka ïeng skhem haduh i bynta iba rit bha, tad haduh ba un pyndep ïa ka, ong U Jisu. Mynta to ngin phai sha ka dkhot kaba 19. Ka ong kumne, namar kata, uno uno ruh uban pynkheiñ ïa iwei, wat iba kham rit tam na kine ki hukum, bad uban hikai kumta ïa ki briew, yn khot ïa u uba kham rit tam ha ki hima ki bneng. Hynrei uno uno ruh uban leh bad uban hikai ïa ki, ïa uta yn khot uba khraw ha ki hima ki bneng. Mynta kane ka kyntien, kane ka dkhot ka long ka dkhot kaba donkam bha ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Mynta U Jisu u kren pat ïa ka jingïadei jong u bad ka hukum sha ka jingïadei jong ngi bad ki. Kaei ka jingïadei jong ngi ha ka jingim jong ngi marwei shimet shimet, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi bad kita ki hukum jong u. Lada wat ka bynta kaba rit tam jong kata ka jingthoh bakhuid kan jah noh, te kumno ngin leh? Ngi dei ban shim khia bha ïa ka. U kren shaphang iba kham rit tam na kine ki hukum. Ha kawei ka liang, kaei kaba ngi shim ba ka long kaba rit tam, lane kaei kaei kaba ngi sngew ba kam long kaba donkam bha, U Jisu u ong ba ka long kaba kongsan. Wat iwei na kita ki jingïathuhlypa, wat iwei na pdeng jong kita ki hukum baroh ki long kiba kongsan. Ym don kawei ruh kaba duna kata ka bor lane duna kata ka jingdonkam. Khmih bha kaei kaba U Jisu u kren hangne, u pynïadei ïa kata ka jingleh bad ka jinghikai. Ha kane ka sngi kaba ngi im mynta, bunsien nga ïohsngew na ka por sha ka por ki briew ki pynthut ïa ka jingmut jingpyrkhat lane ïa ka jingngeit jong kiwei pat. Don na pdeng jong ngi kiba nang bha ban kren. Ka lah ban dei kino kino ki jingbatai. Phi lah ban batai bha, hynrei ha ka por ba phi batai, phi ktah noh ïa ka jingmut jong kiwei. Phi da lade, ngi da lade, ngin long ki briew kiba jaituh, ngim ju leit sha ïing mane. Bad hadien nangta, haba ngi sngew kumta, ngi ai jinghikai ruh ïa kiwei. Bad ka ktah ïa ka jingim jong kiwei. U Blei un ym map ïa ngi. Don ki briew kiba hikai, hynrei kim ju leh. Don kiba leh, hynrei kim ju kren. U Jisu u pynïasnoh lang ïa kine ki ar, uba leh bad uba hikai. Ka jingkohnguh ka dei ban wan shuwa, nangta ka jinghikai ka bud hadien pat. U ai ruh ïa ka jingmaham kaba ma bha. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka hukum U Blei, ym tang ba ki leh bym kohnguh ïa ki, hynrei ki pynshlur ïa kiwei ruh ban leh sting ïa kaei kaba nga la dep ban kren mynne. Ïa uta u briew yn khot uba rit tam ha ki hima jong ki bneng. Kane kam dei shaphang ka jingduh ïa ka jingpynim. Ka dei shaphang ka jinglong kaba khia bad ka jinglong kohnguh. Ïa ka jingkhraw ha ki hima U Blei ym thew da ka jingpawnam jong phi, ym thew da ka jingktah jong phi lane da ka kyrdan, da ka jingpule jong phi, hynrei la thew da ka jingkohnguh. Uba im da ka ktien bad ïarap ïa kiwei ba kin im da ka, uta u briew un long kham khraw ha ki hima ki bneng. Bun kiba ngi ju ïohsngew ba ki ong ba ngim donkam ban leit sha ïing mane. Tang da kaba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, tang da kaba ngi shong ha ïing, kata ka la biang. Kata ka jingbakla, ka jinghikai jong ki ka long kaba bakla, ka pynthut noh ïa kiwei. Hooid, da lade ki lah ban biang kein, ki lah ban duwai ha ïing, ki lah ban leh ïa ki kam babha, ki lah ban ngeit ïa ka hukum, hynrei ki ktah pat ïa ka jingim bad ïa ka jinglong jong kiwei. Namar kata U Blei u ma, U Jisu u maham shai ïa ngi ba kin long kiba kham rit ha ki hima jong ki bneng. To ngin poi sha ka dkhot kaba 20. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Naba nga ong ha phi, ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shikatdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima ki bneng. Nangta kane ka ktien ka pynthaba shisha ïa kita ki nongsngap. Phi i, ki nongthoh bad ki Pharisi ki long ki briew kiba riewblei, lane ki briew kiba riewblei bha ha kata ka por, ki briew ki shim ïa kiba ki long ki briew kiba hok. Ki long ki briew kiba shah jingit na ka por sha ka por, ki long ki briew kiba ïai duwai na ka por sha ka por, ki pule lyndet ïa kata ka jingthoh bakhuid. Ka lah ban dei ba ki la spell lyndet ïa kawei pa kawei ka lynnong, ïa kawei pa kawei ka dkhot. Ki la kohnguh bha wat ïa i kyndon barit bha ruh. Bad U Jisu u ong, lymda ka hok jong phi ka palat ïa ka jong ki. U Jisu u ong, u khlem ong ba lada kata ka jinglong jong phi ba kan long ryngkat bad ka jong ki. U Jisu u khlem ong kum ka jong ki. Hynrei u kyntait ïa ki bad u ong, phin ym ïoh rung sha ki hima ki bneng. Kane ka long kaei kaei kaba donkam ïa bha ïa ngi ba ngin peit bha, ba ngin khmih bha kane ka sngi kaba ngi mynta. Da kaba burom, bun eh ki nongïalam, naduh ki pastor, naduh ki phadar, naduh ki tymmen basan, naduh ki rangbah balang, bad kumta ter ter. Ngi ïohi ba haba ki briew ki peit ïa ka jinglong jong ki, ïa kata ka jingdon jong ki, ïa kata ka kyrdan kaba ki bat, ki briew ki ong, ani katno ka jingitynnad. Ngi ïohi ïa ki ba ha ka sngi jong U Blei, ha ka sngi U Blei, ki rah ïa ka Baibl, ki leit sha ïing mane. Hynrei ma ki kito ki juh ki briew ki long ki nongpynpait shnong pynpait thaw, ki long ki briew kiba pynpait ïa ka imlang sahlang jong ngi. U Blei un ym pdiang ïa ki. Hooid, ha kaba paw ki lah kein ban ïoh ban long kita ki briew kiba ïoh ïa kata ka jingïaroh na ki briew. Hynrei ha khmat jong U Blei kim long kiba bit, lane U Blei un ym pdiang ïa ki. Mutdur phi kata ka por, kiba sngap ha kata ka por kim pyrkhat kumno. Ki ong, ki briew ki lah ban pyrkhat ba lada kum kita ki briew kim ïoh ïa ka hok, lada kum kita ki briew kim ïoh ïa ka jingkyrmen, ngi lei ngi don ki, ngi lei ngi dei ki dei aïu ba ngin ïoh. Ki pyrkhat kumta, bad kata ka long ka bynta kaba kongsan bha. Ka jinglong hok jong ngi kam dei ha kata kaei kaei kaba paw shabar, kam dei ha kata ka jingpule jong ngi, lane ha kata ka kyrdan kaba ngi bat. Ka long kaba pyni ha khmat ki briew. Hynrei U Blei u peit ïa ka dohnud, ym don jingkylla. Lada U Blei un ym peit ïa kiei kiei kiba paw shabar, hynrei u peit ïa kiei kiei kaba rieh kaba don ha ka jingim jong ngi. Hynrei ïa ka dohnud jong ngi. U Jisu um shym la ong ban kohnguh shuh shuh kham bun ïa ki kyndon lane ïa ki hukum. U dawa ïa ka hok kaba kham jylliew. Ym tang ba kita kiba kin paw shabar. Hynrei ka jingkylla kaba na shapoh, ka jinglong hok jong ki Pharisi, jong kita ki Pharisi, ka long ban pyni. Ka hok kaba U Jisu u dawa ka long shaphang jong ka dohnud. Bad kaba khatduh eh, kane ka jait hok kam dei kaei kaei kaba ngi lah ban ïoh tang da ka jingpyrshang jong ngi. Ka dei kaei kaei kaba ngi ïoh lypa lyngba jong u, bad nangta ngi im shapoh jong u. Kumta ngi lah ban ong ba kata ka hok, lada ngim pat pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi kum U Jisu Khrist, kum U Nongpynim jong ngi, kan ym long lehnohei kita ki jingkohnguh jong ngi ïa kita ki hukum, long lehnohei kata ka jingleh jong ngi ïa ki kam kiba bha. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh ka long ba ngin pdiang, ba ngin ngeit ba u long U Nongpynim bad U Nongbuh Nongthaw jong ngi, uba U Blei hi u phah ïa u.